Ngangit bon na pedeng jang pi pelajio sengau. Ya ka kerteng jang ki beriu ki bakrau kanam hapo kari in ki bakum Mahatma Gandhi, u Pandit Jawaharlal Nehru, u Abdul Kalam bar ki wei. Kini kilong ki beriu ki papau nam tam jang kari India, nadu hendai wat adu menta. Henry le sing ila kelet bantep laneng impoi ken mau syu ya wei pat ubangi jiwa sengau hakapuar bengidang syong kelas full menchua bar ka kerteng ga jong u kalong u Dr. Rajendra Prasad. Menta tunginya pai kindet syapang uni uriu krau jong kari India. Udai mau ubalong u presiden u baningkong lani unong sinchar u bahakli jong kari India kat bah hakapuar balong Prime Minister u Nehru hakitu kipuar jong kari India. Lakha ya u Rajendra Prasad hakalai terik unok pra kat praspa prapusau haka wei kanong rit ka bakerteng ka tei radai haka distrik Saran jong ka jela Bihar. Ulong ukun khadu halaga jong ka ying kesam kikimi kikpa jong u kilong kibaduk bon snam kila ka jing ka bashitam shikat dei. Henry hakisnam ki bakham hadin pat kila yo ka jing ka bakham suk ka jing mur kindian da ka jing tre shitam ka jong uwei ukunyi jong u Rajendra Prasad banjarap yaki. Uni ukunyi jong u ulakwa ru ya uni Rajendra Prasad ba unlong ubating shan kanam halaka jong kari bat aka purtai. Da shisha ka jing trang ka jong u bar ka jing kwa yala upersa kala urlong bat kila yo shisha ya kaburam ka jong u. Ha kabaningkong uprasat ulayo sengau nalaga kimi ki jing tu kana syapang ki artli ki kot nyam ki badai jong ki nyam Hindu ki bakerteng ka Ramayana bat ka Mahabharata. Ula sedang banlet school halak shnong da ka bapule haki artli ki kitien haka kitin Persian bat ka kitin Hindi. Uladep ya ki kerdan ki baret napok ki school jong ka shnong bat hadin pat ulalet ban syong school haka shnong syapra haka ba ulahikai haka kitin Pareng bat ulayo ru shibon ki prize namar ka jingjop ka jong u bat don ru ka jinglong ka ba minat haka jingim ka jong u ka ba ngauret ka ba baj bat ka ba renti haka ba yale ye ka matrik ulayo ye ka kerdan ka ba ningkong haka school ba Kolkata baro ka wei bat haba pule pat haki college ulayeng berboar haka nam hakli kum unong job uban ningkong lajan man ki exam baro haba ulalong u graduate ulalit ban phai biang shelaga jong ga jela Bihar bat ulahikai pat ban ya rap tru ye ki kena school ke lengkari kumno bakin long kinong tray hakari India lashai balashisngi. Enda hadin habalaki buk kiriu idri kari India. Hapo ka jingelam Mahatma Gandhi banyo elaga jong ka jing sinchar kabalait luit nakti ki Pareng. Ulano banya soalang barki. Haka senam menba ka jela Bihar kala sya jenjar khan naga jing knyu jumai ka bajur. Ban nang ta ka ban saka jing shlai ka jing sngau shir khai ka bomla ban batai. U Rajendra Prasad ula IT la de klem khan ye ka jing shitom la jong lane ye ka jing su jing thar kamet ban yo ye ka jing yarap ki ba shem jinjar shem lanan. Nadu katai ka por la tip yo u da ka ri jong u baro ka wei haga ba ula IT lot ila de na ka banta ka jing bha ka jing lai luit jong kari bat udan kam ban sya set patok haka sorkar Pareng bat sya aru shibon ki wei pat ki jing shitam. Haba kari India kalayo jing lai luit nakti jong ki Pareng. U Rajendra Prasad ulayo long u presiden jong kari ke baningkong jong ke India. Ka jing minot ka jing idri ka jong u ka jing kloy jong u ban syakri ki prabriu da ka basya shitom ru na ka benta jong kine baro ki kidau ba ulong ba bet ban phong ye kapan snget kari India
kum unang senchar ubah kli do. Urajendra Prasad ulong ubri ubah jemnot ubah leret bat hakasyong kasa kakup kasam kabam kadi barabor wat la usyong hakakat kum ubri ubah kli ubah don bor jonggari India ujutir ksai man kasngi kumba shikanta shisngi hakakam thir ksai bat ujutan hi yalaki jan ki ba ukum kat ba unang tre yekine unang betha iginong tho jungu ban tho pat yeki kam sanhima sima. Urajendra Prasad ulong uwei hapdeng ki buriu ki bakrau jonggari India Henry uiye yeki kena ren usngau bha e ban yele kai barki ksiu ki baret ha kapor ka ba uyo por hala jong ha kalaga yeng gesam uiet ru ye ki badok ki bakerdu ki bashitom bar khamtam ye ki to ki buriu ki ba phet wir lani ki nong phet chnong ki ba yalang khamtam ha Delhi bar Kolkata kane ka jinglong jong u kala ringi ki donut upai ba kari borok kawai ban iej bat buram ye u kat hadu menta bat kari borok kawai kadang yakin mau ya kanam u presiden beningkong e u Prasad lani Urajendra Prasad.